U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba phylla. Te dei hangta U Blei jong ngi u leh ïa kiei kiei kiba phylla, ïa kaba ka jingmut ka jong ngi kam lah ban kot. Bad nga ngeit ha kane ka sngi, haba phi sngap ïa kane ka jingphla ne Bah Tynrai, phin ïohi shisha ba une U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba leh ïa ki kam bah bad ki kam kiba phylla. Nga ngeit kane ka jingphla ha kane ka sngi, sngap ïa ka jingphla jong i Bah Tynrai. Nga ngeit kan da long ka jingkyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh. Bad nga ngeit kane ka jingphla kan ai mynsiem ïa phi ba U Blei uba ngi shakri shisha u dei U Blei uba lah lut na dong sha dong. To ngin sngap ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim jong i Bah Tynrai. Ngin sngap ha kane ka por. Nyngkong eh, ngam lah khlem da ai khublei ïa ka team Purtanet hi baroh kawei kaba la trei shitom ban sam ïa ka ktien jong U Blei ba ngan long kumne ba ngan long mynta. Te hooid, la dang rit nga long Khristan, ba i pa pat long Khristan, i mei ruh i shu leit sha seng ka sha bakhot ki briew, kumta beit ngi long lyngkar ha ïing. Hynrei la duh ba nang 8 snem ka rta i kharangbah pat i la ïalam ïa nga, ïalam ïa nga shapoh Jaiaw Laitdom. Nga la sah ha Jaiaw Laitdom bad i kharangbah to. To i la hikai ngan pule Baibl, hooid nga la shakri U Blei, nga la leit ki sha seng. Hynrei ka jinglong khynnah jong nga, la dang rit nga ju thrang ban shakri U Blei, hynrei ai nguh pat U Blei ba i don ta iwei ba sah marjan bad ngi mo. Te ha ka por ba nga dap 10 snem ka rta, te i shu khot nga, i ong, ïa Bah Heh, ïa leit sha seng bad nga, ïa Bible study, ong ïa. Da poi da sha seng ka jingrhem ka dohnud jong nga, ka kmen ha dohnud jong nga, ka sngewtynnat ka jingrwai, ka jingïaroh hangta, ka long ka rhem ha nga poh jong nga, bad nga sngewtynnat ban leit sha seng. Bad man la Sunday nga leit ta. Te ynda la kham heh kham heh, la don kawei ka jingïapaw. Ïa i pa jong nga. I kharangbah i ong, pynduwai lang ïa i pa jong me ba yn kylla, namar i pa ngi ba ngop ba ka dih. I sa leit ïasiat, ïasiat, ïathong ïa 10, i sa leit ïasiat to. Te i ong pynduwai lang ba yn ïoh jingkylla. Namar i pa ngi ym ngeit ïa ka ktien U Blei, ym ngeit hi ruh ïa U Blei. Te i long eh dohnud bha. Te nga pynduwai lut ba dang rit. Ha ka miet U Blei pynïapaw ïa nga. Nga peit i pa nga i, u la ka met i long to ksuid ba mih beit la ka met i. To ksuid i to phi. U mih u don kireng, u don kireng, kireng masi bajrong. U don trong kum kshrieh bad ka shkor kum ka shkor sniang. To ksuid. Te u shñiuh u la tap, ïa ka met u la tap shñiuh, baroh shñiuh la tap shñiuh. To ksuid um ïaid kum ïaid ki briew, u shu kynthni shakot. U kynthni u mih lypa ngi, u kynthni ptok ptok u leit ha da khmat gate, i don ki bahaïing jong nga, iwei i kynthei pat u rung kluk hita, iwei i kynthei pat i bahaïing nga. U rung ta. Te peit to ksuid la rung ta u jah noh. Nga peit i pa ka dur la pher ha. Te la dang rit nga i ta jingïapaw. Hynrei U Blei pat jubab nga haduh ynda la samla mo. Ynda la samla to i pa ngi ta sdang ban shitom, ïoh shitom kaba eh, i thiah civil, te ngi ap i pa civil. Te da i la ap civil i pa pat, pa i ong nga wanrah ka Baibl mo, nga la ai ka Baibl i pule. I pule Baibl man ka mih i shim por shi bnai i thiah pang ta. Hadien i ong nga kwah ban long Khristan noh. Hadien ta pat da i la long Khristan, i la dep, i la pule ta ka Baibl, ngam tip i jingshem jong i arngut bad U Trai Jisu Khrist. Hangno ka dur ngam tip. Hynrei ha ka por ba i khlad, nga ithuh ba i khlad da ka jingkmen. I phuh samkhie, i peit nga i phuh samkhie, i khlad na pyrthei. Hynrei i pa i la ïap pat. Nga kham leit skul shuh, nga pep noh skul, ha ngi la matric, nga pep noh matric. Te nga leit sah na bad i mei, nga kham sah shuh bad kharangbah. Ka jingpyrkhat jingkhlad i pa ruh, ha kata ka por ka jinglong samla. Ka ktien U Blei ngam shym pule. Nga muja bad i paralok shuh, nga poi shapoh kem shipai shuh, nga leit dih. Nga dih sa kiad. Man la ka Sunday mynta beit, la wai wai sha seng, poi sa ka dih kiad. Hynrei kata ka por ka nang ïaid nang ïaid. Ha ka jinglong rangbah jong nga, ynda nga la dap 22 snem, te nga poi trei sha Mawlai. Te kynduh i kmie i khun to. Hadien nga ïoh wei i khun. To la ïoh i khun te lang to pat ki ong na pynïathoh tymmen noh. Da dep ïathoh to, ym ju leit sha seng ïa, sha seng ju poi, ym ju poi. Muja beit, ïasum beit ka pyrthei. Nga sdang ban mane sa ki briew thaw ruh. Tip nga long u briew ba la palat, ym don shuh u nongpop kum nga ruh, ba khraw tam. U Blei u la map ïa ki pop kiba khraw ba khraw. Nga la mane ki briew thaw, nga la lyndet U Trai, nga bam sakramen, hynrei nga la leit mane pat ki briew thaw. Nga ïathuh ïa phi, nga mane briew thaw por ba nga leit trei shapoh Shella. Haduh kata nga long, nga sum beit kiad, nga dih kiad, ngam tip ei. Hadien kata ka por ka nang ïaid, nang ïaid, nang ïaid, nga la ïoh arngut khun. To arngut khun nga leit poi trei sa sha Byrni. Te nga trei sha to, hangto ruh nga ïakynduh paralok bad ki dkhar suda. Te u ong nga sah ka shane la shai puja, nga ong to. Nga trei ka trei, nga leit sah miet ha u, nga leit ïarap kam ïa u. Nga pyndecorate ta ka dur, ka don ka, u la pynïeng ta ka dur Blei hapoh duwan, pynïeng ta ka dur Blei. Phah pyndeng syntiew, phah buh shana, phah decorate, nga leh lang ta por. Dang la dep, ong shong na, la shong thait, la shong thait. Te wanrah kiad nga. Te u ong shana kwah bam lang to, to ba la buh ha khmat ka briew thaw la siat hup. La kñia buh to bam, nga ruh nga bam shana to, ïa shad kmen to. Hynrei te ka por ka sdang ban pang kjat jong nga. Ynda te dap shtiew nga dait buit ka kthar kjat. Ka kthar ban kjat. Ka sdang ban ring tkoh. Te nga ïathuh ïa i lok te ong leit shim dawai na. Te nga leit pyrshang shim dawai. Leit shim dawai la ki doktor. La civil leit shim kylleng kylleng shim. Te doktor ka ym lap chipang chipang cha phi. Kane kane kam dei u khñiang. Kane kjat shu long ïong beit, shu long dait buit beit, ka sieh beit, ka nang pur ba ïong ba ïong. Lane shi ka ba ïong ba ong da, shi ka ba la pang da dung da u thyrnia ruh pang da, da dung tari ruh pang da. Ka long ba ïap to. Te to ong ni kjat phi tang shu ot beit. Um don dawai da, um dei ruh khñiang, um khñiang um dei da. Ka dei ka jinglang ka snam, ka block thied snam, ka block thied snam, ka block. Te ni ka snam ki lang tylli noh ki eh to. Te ka daw um lah lei ei shuh, um don dawai ban sumar um don dawai, shu ot beit. Te ong leh kumno. Eng ong ha ïing tai ong ha ïing kam pat shah re ong em nai. Nai pat la re ïit lad shon stai. Te leit wad lad shon stai. Na wad lad shon stai ki ong leit phah dawai na. Te leit phah dawai, leit phah dawai. Ong leit da long niam kane ki leit long niam, long niam Khristan. Kam lei lei niam kan niam ruh. Leit phah dawai na, leit phah dawai khaw. Leit dawai khaw. Um jem na. To leit phah kñia. To nu kñia phah wanrah pylleng, leit ai pylleng. La kñia pylleng. Ong um long re ong na wanrah syiar. La kñia syiar, ong to la jem. Kane ïa taksi ka dang ïa chipang um don jingpynkoit um don jingpynkhiah ra khyndiat ruh. Ta hadien la kut ki lad ki buit ta khoi ong shu leit phah dawai na, leit phah dawai tai pastor, tai pastor. Leit phah dawai bar khoi ki pastor. Shi ka niam leit phah dawai, leit phah dawai la poi, phah dawai phada la poi. Kylleng kylleng leit phah dawai. Hano hano ngam ïoh jingpynkhiah ra nga la phah dawai kylleng. Ni ka ka nang shitom kumjuh kumjuh ngam ïoh jingpynkhiah nga phah dawai hano hano ruh. Kat shim ong ki briew phah dawai stang la leit, ong ki briew stang la leit. Ngam ïoh jingpynkhiah. Haduh te i lok nga pat por ba nga dang thiah da miet. I lok nga pat i dang duwai kin. I duwai, i pule Baibl, sa pule Baibl to, i duwai. Te ngam shu sngewtynnat ban pule Baibl, da pule Baibl i nga sa kyndat beit sharud. Ngam shu pule Baibl hi ruh. Nga haduh tang nga jngai U Blei kin, da jong samla jong nga. Ngam ngeit shuh U Blei ba ngam pdiang hi ruh wat haduh ba nga shitom ta lei. Nga sa kyndat i lok sharud. Nga na pule Baibl la, i pule beit i duwai. Te nga thiah, te thiah pa nga ud beit kjat nga pynnoh shapoh ne, pynnoh kjat ne, nga ud hung shu nga ïam. Haduh ni long nga kyndit thret, i ong beit u briew to ba shong to kjat. Ong no, ong tu tu. Ïa peit to briew. Ong no briew, no briew ra. Ong em don briew tam tam u shong to u dem to. I mih peit shabar, peit shapoh, khang bar khang, khang bar khang lut. Peit shakhum shathiah, peit shatu, khum don ei ra. Te la peit ta, la peit bar khum don ra. Ka ïing ka khang peit. Ong briew ta. Ong em don briew kup ta ka jaiñ ba ïong. U dem i khohsiew ni khohsiew ba kjat ba pang, u dem u bat ba kjat ba pang, u dem to. U kup ta ka jaiñ ba ïong, u kup ta ka jaiñ ba ïong, ba synñiang ka jaiñ ba ïong. Ong tu la dei ksuid ïong. Nga shu kut ym ngeit da. Da kum lashai, wan ki paralok, wan ki bahaïing to wan peit ïa nga, te tu khana ïa kata ba i da mynmiet ma ïong nga i to briew ba wan dem kjat nga, ba kup da ba ïong sa. Te ta ïong, oh, ta la dei ksuid ma ïong don ba la sniew ïong nga. Namar nga sa leh kai magic, ïong namar sa leh kai magic kylleng kylleng ong, oh, nga sa leh kylleng kylleng ki thaiñ War Jaintia ki War, bar khoi ka pok ri Khasi ma, nga poi kylleng high school di Sor Shillong, la wan leh kai magic. Ka daw bar khoi ïa nga ba peit ïa nga ne, phim tip, phim ithuh kyrteng nga, kyrteng nga long tynrai skhem, ne bar khoi ki ong beit da bah magic ma, ki ong bah magic to. Ong te ki ong don ba la sniew phim te leh kumno, ïong shu leit phah duwai na, ong la wan phah duwai khaw, la wan phah kñia syiar, ym koit da. Ïong don ba la sniew. Te ïong la ïoh briew ba nang pynbat phi. Te ïong, oh, don wei nongduwai, sa wei nongduwai don. Leit phah duwai to. Long long niam ïa ta ma nga la dep wan ki. Ma jingduwai niam bar khoi, la dep bar Khasi, dep Khristan, ki niam la pan duwai duwai ym koit hi. Ong em ta dkhar. Ta u duwai ki blei bar khoi u ngeit lut. Don niam era tama u ngeit bar khoi ki blei ngeit lut. Nga leit ta nga rung, ma rung la dep la banda la sma dhup i puk. Sma dhup, a leng uk ka dhup phi. Te nga rung. Da nga rung la shong ta, la wan ta dkhar pynduwai. Ong peit mi te ki blei, hap ta ka miej, bud ku ka miej ba heh, la siang jan, pynjang te ki blei. Te nga peit. Ta la thang dhup ta. Peit skoi don te ka blei ba bun kti ba, hangta la buh dhup. Hani buh sa u ka dur blei jong Jisu, ka dur ba Jisu mo sa na phna do. Hangta la buh dhup, la thang dhup sa. Ka dur Jisu ta. Te wa kine lai klik blei. Ngan duwai kine klik blei men ïa koit. To. La shim to dhup, la kawe eh, la kñia to blei ban kong do. Wan u leh sa ïa kwan pelun kumne duwai to. Ni kjat ba pang. Te u leh shim la sip ta ju. Shim sa dhup la to wa buh apa to ka blei to ba bun kti. U sei nangta, wan kaweh beit ka kjat ba pang jong u, kaweh da dhup da dep u dei siej nangta. U shim sa u dhup ba siej da ka dur jong u Jisu. Ba sa na phna u shim sa ta, wan kaweh da dhup em ju tu dep u dei siej hajuh. Ong tai la jam ong. Nai klik Blei la dawai ong phi la koit beit. Ong to nga la ngeit, ong la koit beit ni te. La mi, aya. Poi sa la ong i lok, la jam i than ma. La klik Blei ma, jingpang jong nga ini te. La klik Blei ke nga yang marwei te la koit, la koit beit. La ngeit ba koit beit. Poi la ïaid te la kham lah ban ïaid, ïaid. Poi ïa na mi khlem ai thiah ai dem shisien. Ma shu kyrthat beit ba shu ta kjat ka nang ai eh shisien. Kane ba ïong ka nang kiew nang kiew shisien. Nang hani tum long shu nang kyrthat um don lad ti ngam phah duwai sanu um don jaka shu. Nang ni nang shu la kut. Nang leit na pa civil shai. Nang leit na civil direct civil ba ïong dak ïong ot mat ot na ngam ta. La kynduh wei. Te shim por pa civil, la shim por nga mih na civil nga leit na Nongrim. Na Nongrim te nga thiah na Nongrim. Na Nongrim ki la ong ban ot. Te ong da la ïoh jingkoit pa Nongrim la poi hi. La poi hi te hadien ar bnai tu ki la phone nga ki ong wan shim noh ka kjat pa civil. Te nga la shim kjat la civil. Nga la phong kjat, nga la phong kjat. Te nga la phong kjat nga la sang ban ïaid biang. Nga la sang ban ïaid. Nga la sang ban shang, poi leit dih biang. Te nga la sang bylla sha pa Mawlai sha jan. Te nga la bylla ta, te nga, apa, nga la bylla nga la sdang ban leit seng, apa, i mane pa ki la sdang ma nga ban leit seng. Te hangne pa i mane da kam sikidar ma, ka ai, ong pynleh kam sikidar ta. Te nga la ïoh kam sikidar ta, la leh kam sikidar. Hoi, spor nga la sdang ïeh ka ïaid ma te kam sikidar tu, nga la sdang smat ka seng. Tang katto katne por, nga kynduh ban paralok sha stai. Ma ngam tip ktien Blei, ngam ju pule ktien Blei, te nga kynduh bad ki paralok, nga ngop bad ki paralok ken. Nga ngop ki paralok hoi, nga leit man trei hi mane, nga pynkhuid ki mane, nga leit tit baje, hynrei ryngkat ka jingbuaid jong nga. Hei ka mih leit ba long jingshang samla nga phi, nga la buaid. Nga kit ba bilok kiad ne nga la buaid, nga sdien 3 baje, nga tit baje. Ba long jingshang. Kumta beit. Te ha kawei ka miet shi balang ki buh ban pule sdang nga. Te ong nga lem no ngam nang. Te da ta sa atu jan ni mane ong na em ai nga pynïit nga dkhot Baibl, buh pat kot tu, da pule sdang sa plie tu, sa pule. Ong to. Te nga pyrkhat em bor sngi ong shibit da mih nga pule sdang. Ngan ïeng khmat paidbah tu. Lehrain no, khmat ki briew bon jingshang, lehrain ban ïeng, ban phla, ban pule ktien U Blei, lehrain. Nga pat ba la mlien ma, ba sa lehkai magic shuwa ba ngan ïeng pat state tu, ba ngan lehkai magic nga la dih sha rakiat, da la shong shin tu, nga sa kren sa leh shuwa tu, nga sa lehkai, nga shad ïeng pat state ba ngan lehkai magic. Nga la mlien kata, te ka dang, nga la ïoh, nga shibit shuwa ban kren ngan dih sha rakiat, sa leh pule, sa leh pule sdang. Te nga leit mareh sha restaurant thied shi kwatar nga dih. Nga dih nga kham um ryndang. Te la khot pule sdang. Te nga leit nga kham lait ktien nga pule beit nga pule thik te Baibl tu te ba la budak nga pule tu. Te pule nga duwai tu. Duwai nga wan shong. Nga wan shong ong te pasong marjan. Ong long no ka biang. Weh ka biang ong. Ta la su heh masing ong eh ka biang ma pule sdang la duwai tu ka biang. Te hynne ngam tip pat mo ba ki jingleh jong nga mo pynsngewsih U Blei ngam tip kita pat. Te shu kut tai. Na kut hadien sdang ban shitom pat kein. Sdang ban shitom ne kjat pat suki suki kjat sdang shitom pat kein. Sdang ban pang ne kjat. Te kam sikidar ngam ïoh trei shuh namar ngam lah shuh ba ngam long kjat shuh kam ai trei shuh. Hynrei haba nga la ïoh kjat pat te nga sdang ban shu leh lehkai beit to kein. Nga don paralok wei ba sa shan to sa khot ïa nga. Ong ba Magic, ong ïa leh lehkai biang shita shita shapoh Majai se shapoh Shila. Sha Majai, ong siew ta ta ka dor ka biang jingsiew ong ïa. Te nga shu kamai la ka bai lehkai Magic kein. Nga leit kamai kein kein nga leit shapoh Majai. Nga phong kjat shiliang nga leit kjat shiliang beit. Nga dih ta nga dih buaid beit nga lehkai beit ta shiliang kjat. Ynda kumta kumta. Hadien ka sdang ban pang pat kjat ba phong chuti. Ynda la sdang pang suki suki hadien pat ka pang biang sha ne kjat pat. Ym long phong shuh ta kjat ym long phong shuh nga dup ban lehkai pat. Ym long phong ta kjat pat ong kyn pang jong nga bym long ban shim dawai ym long ym don jingkoit no ruh pat dawai ym jem. Lem no nga leit na beit civil. Nga leit civil beit na ba ka ïa sa nga sa civil. To nga thiah hi nga shim dawai ne tai dih ta dawai. Tang ban lait kata lait kynjut. Hadien ba nga la ïoh ta dawai nga la dih, hooid da mih nga la ïa thiah hynrei ka pang mih kumjuh hi. Nga pang kumjuh ta nga dih beit spah kiad ruh nga dih lang beit ma ngan ïa thiah namar ngam lah ïa thiah sha da mih nga dih lang beit kiad. Hynrei U Blei pat u dang ïeh nga u lyngba ka jingphohsniew kein, u ai nga lyngba ka jingphohsniew kein ba ngan sngewthuh. Hynrei ta mih ba nga thiah. Katba nga thiah to nga sngew ba nga ïaid tang ti. Haba nga ïaid tang ti u don uwei u briew wan beh lade jong nga. Tan u teh bad ktip kjat. Tan u ïalam. Ong ïa nga sang ïa me marwei ap la tu mane. Bad khat la don sang ïa me marwei ap. Te u ïalam, u ïalam nga sha ta ka kamra, ta ka ïing kaba dum. Ngi lai tylli u tlai phasi u don. Sha kadiang u don uwei, sha kamon u don uwei. Hangne sha kadiang la don uwei u briew, ki la dep tap ne ka jaiñ ba ïong la khlieh, tap jaiñ ïong la dep teh tyllai. Une sha kadiang la tap jaiñ ïong la khlieh, la teh tyllai. Sam sdien me ki ap sa nga. Te hapdeng nga bad ki la pynïaid nga hapdeng, ki mut sdien nga hapdeng. Te ki shim da ka jaiñ ïong, sam kin tap jaiñ ïong, don wan mareh hadien. Sam ap, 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 ap. Te kaba stet ha ki mareh. Nga peit, nga peit, i dei i lok jong nga i mareh. Mareh ïong pynleh ïa une u briew. Te kita em, la dei ka por ïa u. La ngi ap sa une ba ngin sdien na ka por ba lai ngut. Ïong ap ap shong na kylli shuwa. La no jingbit. Ïong don uwei u briew ba shong te hapoh kamra. Ïong ïa ïalam. Te u leh ïalam. Na ta kamra don uwei u briew. Te u briew sam un mih na u bat khulom kti ba kui ka register. U la mut ban tap noh ki register to, mut ban mih na ta ka por. Ïong la ap sha, ap sha, ap sha, da kren sha, te plie biang. Ïong kumno la kren kren phi mut phasi une u briew ma. Ngim pat tip ka daw ngin da wad sha ka daw ba biang ngin. Ngim tip ka daw ngin phasi beit tang ba to. Ngin pyllait mynta, te ngin swan ba hadien 3 snem swan ban wad beit une u briew pat. Te u shim ta ka register, u pom na ka kyrteng jong nga, u tap na. Na kyndit de thiah kan. Ne ngam tip pat ban ainguh ïa U Blei ban duwai ïa U Blei ma. Ngam tip ïa kata ba khot. Pynkup sha ka team, thoh team eh. Ngam tip ïa kata. Te thoh team da to. Kumta ba jingim jong nga. Adi kane ka jar khnang eh eh. Kham ïoh thiah ïoh dem shuh. Kum lashai pat nga ïa leit na beit civil. Nga leit na pat civil pat. Nga kham leit shuh sha NEIGRIHMS, nga leit na civil. Di civil nga ïa doktor ban ïa u. Shu nga tip hi ma. Doktor ka peit ni ïar jong nga to. Kini ta ban ot beit ki ong. Nga ta biang ta ruh. Nga shu ati ban ot beit. Nga ati ba ngam lah pynkut ïar nga. Te ki ot. Ki ot kini sha la ki ot la trai. Hadien ki ot biang pat sa sien nangne pat. Ala mih ta. Um long ban ïaid shuh. Namar ka kjat la don ne, ym ïoh chuti shuh, nga shu shan sa u dieng, nga ïoh sang ni sling kjat. Te nga shu shan sa u dieng ban ïaid khnok khnok. Shang ni dih beit. To, kata nga pat duh hi ra ka kam u te ba khot nga khot la kai, ka wan khot beit hi, sliang kjat, oh, wat, ngam long kjat shu sliang, ngam long poi shuh, nga shu shan u dieng, ka wan khot beit, la kai shu, la kai da shong poi shu kui ruh, pynbiang shu kui. Te nga leit, nga leit la kai skul, ha ki shnong ki thaw, ki kynja ba long phiep, long konsat, to nga leit la kai, nga shong shu kui, nga leit la kai da shong to. Hadien shu kui, shu kui, hadien symper ki bnai, ki bnai hadien, ta nga leit bar ka por nga leit la kai ta. Ka por nga sdang ban ïoh ban kem jingpang sa sliang kjat pat. Sa sliang kjat ka sdang ban dait biang, parim jat, ngi sla jat ne ka sdang ban dait biang kumba long mynshuwa biang. Nga dait ka long ta ka long dait nga trut na. Ngi tu ngi shim dawai biang. Jam shim dawai ka dang step ka dang ïong, dang ïong biang ka long kumjuh ba long sliang. Ka dang heh, dang heh biang sliang kjat ruh. Ta kui kmiet. Nga khuslai ong leh kumno kan, dei ot kan sliang, sliang la ot, kan sliang la ïoh ban ïaid, mynta dei ot kan sliang kan leh kumno. Ta khuslai hadien ba nga thiah ta, ka wan kawei ka jingphohsniew. Kaba nga i beit ka lynti, kaba don ka jingkhang shapoh, ban hiar shapoh. Nga ïaid, nga ïaid, nga hiar. Ha shapoh don mawjkieng bajrong, cha thi shapoh, don mawjkieng bajrong, ter mawjkieng. Tang hiar la poi sha trai tang mawjkieng pat, nga i don ka pung, kaba heh, kaba pyllun ka pung. Tang i arngut kynthei ki ïaid ta. Ta kynthei ki khot nga ra kyrteng. Nga peit ta kynthei, ki ong ba heh, ba heh, wan shane. Nga peit, nga khong to, nga peit i bahaïing la jong. Don bahaïing jong nga arngut kiba la khlad pyrthei. I kum kita ki bahaïing jong nga, ki khot ïa nga. Te nga mut ban leit kein, nga mut ryngkoh la jong um long, nga la ker grill. Te mut ryngkoh shapoh um long, jong ngan wad, kham la rum ngan ïaid ti na. Nga ïaid, nga ïaid harum, rum ka don ta ka pung. Jylliew ta ka pung, ba ker grill. Te ym don ti ban ïaid ta la pung ruh. Hap kiew ta jong grill. Nga khong ta ka pung. Um i na peit ka dien kut, um i dien kut ra. Kaba jylliew ba jylliew san. Kaba don trai, ym don jingkut ta ka pung. Kaba jylliew ba jylliew san. Te nga lap kamai ta ka pung. Ni ko ni hap shane ta ym lah mih shuh. Kata ka pung kaba don trai pdiang. Kaba don jingkut, ym don jingkut. Ka nang, nga hap te ka nang ngam, nang ngam shapoh. Nga sa ïap beit nga. Te nga phet, te phet nga kham peit sha kita nga phet mareh beit. Nga kiew dum kiew mareh vut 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 nga peit sha jong ba don jingshai iba la lait jingkhang wi wa ïu ka ban thaba jingshai. Nga peit sha nga kiew nga mareh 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 nga kiew ban peit sha jrong. Har ka por nga shu wan mareh wi briew la dien. Tu briew wan beh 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 nga mareh. Du beh u shim tam nga shakhmat. Ynda la poi khmat jong nga u ïeng. U ïeng u soi tynnem, tynnem bheh. U rah tynnem te beh thluk. Ngan khlieh nga kyllon pdik ha ïung nga ksai ksai. Stang lai tylli ki step nga poi sha jrong nga kyllon na. Nga ksai ba kiew sha jrong ngam lah nga ksai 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 nga nga ta. Krit that pyrthei. Nga pynleng jingphohsniew. Ym tip ïa ban duwai, ym tip ban ïa ha tang ngam ngam ainguh ruh U Blei ruh. To shu kut tai la kut ta ruh. Ta kjat ka nang pang, pang eh, ka nang ai eh ta kjat. Ma eh. Haduh da em la shah shuh. Te nga leit biang Civil. Nga leit phot hapoh Civil ki doktor la shu khie nga u ju, u ju ma phot. Leit beit phot beit ta. Ki la ot beit ta. Ki la ot ta kjat nga ta. Nga la mih ta. Te nga wan ha ïing. Te la nga ïong ktiar jmai bar ka la bret lut. Ïong ktiar, ïong ktiar da ka ko ïong nga i kynsham mo bit ktiar kot kslaw khoi. Kot da ka magic khoi ba pel Kolkata khoi. La thang ka ding. Te ktiar la kai bar khoi. Da ki synduk synduk don te la kai nga, te la kai magic. Ïong bar khoi la bret la thang lut ka ding la bret lut. Nga ong biang la bret um lei ra nga. Te la, ta ma sa pang kjat, kjat sli kini la dep ot ne, kini la dep ot sne. Te leit snu mla shuh, la dep ot kjat. Sa te ktiar la kai la sa thang. Nga ong dih beit da kiad, nga ïap noh. La ap sa ka jingïap ban wan, kwah sa ban ïap noh beit pat. Nga dih kiad ba step ban miet snan. Ka pisa ka biang, biang kiad, ki nongthied ka biang. Ki man step ka man dih sha nga dih da kiad. Kiad sa pa. Mar mi trei lok nga la dih kiad. Baroh ta baroh sing shu buaid beit. Har ta jingim jong nga ka long. Im kiad dih beit. Kwah ban ïap noh. Tang tang la ka pynga ki nga dih da kiad. Ta, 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 ta. Te, ai ka por, nga sdang ban shitom ba sani ka kti pat. Ta kjat. Kane sha ot nga pang sani kti nga leh mynno kan. Kane kti la sdang ban pang ngan sla kti, la sdang ban pang kumjuh biang pang kjat hi. Leh mynno nang, leh mynno nang, leh mynno ke. Ha ka kmiet, ba la shitom ti nga ong man leit na beit sha hospital ma. Te, shuwa ban leit sha hospital. Kum la shai nga hospital kumta ka miet. Nga long kumba nga ïap ka jingpasne jong nga. Shu wan ka jingdum ka tap dol o ba dum nga. Tap dol o nga shu ba la mih beit la ïing bad nga mih la ïing. Nga leit na sha shnong. Mi kali shu ïa slem na shnong ma nga ïa kjat. Nga ïa kjat, kjat, kjat nga sngew ba hapa ba nga ïa nga sngew ba da lang beit khun kynthei jong nga iwei. Te nga i bat la nga la kti nga btin te khun. Lai pisa ba kut surok nga da peit la kiar ksiej. Nga kngoi nga surok ka jah. Da peit tu ym da dei shu la don ka riat shrum. Ym don surok shu. Phai mi sidi nga ïa biang. Ïa, ïa, ïa da peit phang ka lang ka mon. Nga ti ba khim ba thung syntiew. Ba ne rut rut thung syntiew ba khim ïa pisa tai. Haba kut ta i syntiew ta i ti surok ang i don kum khilon tu. Kita khilon, khilon bit tnat ah. Shipop ka long shai ta ka ïing. Ta ka jaka, bit tnat dap syntiew suda. Te khun jong nga bit la kwah ban leit sta. Nga seh pa, rung stai. Nga ïa leit rung stai. Nga nai ym don bai rung nangtai nga. Nga tai kata jit ta dat nga bai rung ka barem nangtai. Ym don nga don tai shiput ka ni pla nga nai. Ngam leit shuh. Nga sa leit pa ki por da la ïoh bai rung sa wan ïa rung ban. Te khun ba i la dom ngam te rung tai, pynat nga. I kwah ba rung ba ta ka jaka, ngam te da. Nga em, nai, ym leit da. Nga ïa, ïa. Leit wad petrol ti ba ïa ki bus, ki taxi sino ki don. Nga ïa, ïa ka marum, phang kan ka diang nga i. Da sukun ti kaba ïar, kaba heh, ba kylluid ba tang ti. Kata ti don ti khyndew. Ka long kum ka lynti kaba ïa, tok kit dieng, kini ki, ti man kit dewiang ïu, pa, ïu, khlaw long tun ti khlaw to. Oh, kini ki dien ïa bus, dien kali kini dien tayar ne. Ngan tlang ni ka la ïaid ko di sini beit ngan ïaid na beit sini. Ngan leit sini. Te khun pa i nga ba nga mut ban ïaid sita. I kynthan i kti nga, i weng kti nga, i phet na, i jah na. Ym treh ban leit sita. Namar i kwah rung bad sita ka kaba da syntiew ma, ym treh shuh. I phet na, te nga rung na marwei sita kan. Nga rung. Nga rung, ka nang rung teng si khlaw ka nang rben, nang rben khlaw ki ni sanyum se ka nang sanyum nang rben, sanyum ruh. Oh, nang rung la ïa, la ïa, la ïa, poi kham spreng, spreng, ka nang heh khlieh, heh khlieh, ka nang ngi, nang ngi ka wan, sa wan ka jingsawa kaba pak, ma pak sniang ta. Ki la ngiar, ma ngiar, ki sniang, ki sniang ba, par ba thngan, par ba ot to, par ba ai bam to, ba ki thngan, ki la ngiar to, ki to. Ki la ngiar ta ki sniang ta, ta shu. Te nga ïa, nga ïa, ka nang ïa, nga peit, nga shu ba la poi hajan, hajan, ka jingsawa, ka sniang. Bar sdang ke pelun nga ki wan ter jan nga ki sniang. Ki sniang bheh, bheh ba, oh ni ki sniang ba i mai ma, bheh, bheh. Ki sniang ki ang stro bheh, bheh. Ki stro ki don kini ki bniat ba mih shabar. Ki ang stro bheh ki mut ban ktha im nga, ki ban bam nga. Te nga tieng ta. Nga lem num nang shu lem num nang nga ïam thik hajuh. Nga khau brek nga duwai. Nga duwai ta ka por nga duwai U Blei. Ta ka por kynmaw U Blei nga duwai. Nga shu ba ong ïano, ma kren ïano to. Nga peit, nga peit. Nga i ta kynthei, ta kynthei ka shong ha jrong sniang. Ka ong ma ong ïa u mynta, nga kham ong ïa pha nga duwai U Blei. Ïa u Blei ba lah ban ïarap nga, nga kham pan ïarap ïa pha nga. Nga pyrta kan ban pan ïarap, nga pyrta ban pan ïarap. I te ki briew ki wan ang thiah rum, te ki briew ki mareh. Ki wan thiah rum ki long ki riewkhlaw to, ki rap u dieng. Te ta ka kynthei ka ong ïa te ki briew, Blei ma ïarap ïa une. Te ki briew thiah them bad ki wan mareh ki ong, Ngin ïarap kumno ïa uto, uto um dei trai shnong nangne, uto um dei trai shnong, kumno ngin lah ban ïarap uto, ngim lah ban ïarap uto. Te ka por nga sngewthuh ba te ki briew kim ïarap shuh, ki sniaw sap kin ktha, ki la ang sngewthuh sap kin ktha thup nga, ka por nga khari beng ngan. Nga shu ong tang Jisu, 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 dei tang ma me ban ïarap nga. Por ba nga dang khot tang nga shu long kumba rah beit nga wut ta. Ym tip, la ym tip shu long ba rah beit. O nang la peit nangta ba dawai. Nga la peit ha ta u lum. Ha ta u lum ba shai kdar ta u lum bad. Beit tnat ta u lum bad. Ka jingshai ka sngi ka beh ka dep pyngngad ta. Ta pang adik apa ta bad. Nga ong ngan ïa phai sha bad. Ngam ïathuh ti shuh ban ïa phai sha. Ngam ïathuh ti shuh. Te nga ong leh kumno kein mut ne. Nga peit uno wan kylli lynti ïaid uno ruh ma. Ka dang i wi wan wi briew. To briew u long kum nong ap bri kum nong ap khlam ta. U kieng da ka pla u thep ka wait bynnoh ha kti bad wait bynnoh ha kti. To briew pa hajan. Nga i ba nga man ïa phai sha ïing da. Ong ïaid uno ka kti. Ta a phi man ïa phai sha ïing. Ong ïa shu bud ïa nga, bud ïa nga. Te nga bud ïa ta wat ba wait bynnoh, ki wut ki dieng bynnoh tu slat ki dieng, ki wut ki shah slat, ka wait bynnoh slat pynkhuid lynti. Nga ïaid la dien dien nga bud ta. Ta la pynkhuid lynti ta nang ïaid la dien dien. Haduh ka nang ïaid nga i sohkhia, pu sohkhia ter ni pa sha lum ne. Te nga i ba long hin u sohkhia nga tyrkhong bad ne. Ong khei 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 beli ba phi thngan ban bam da khei. Snap, snap u phiah ma shiteng. U ai nga shiteng, u bam la jong shiteng. Nga la bam. La thngan tang sohkhia la muja, ka sohkhia. Jingmuja sohkhia la poi ha shnong kan. U jah na, to briew. U jah ka jah to, peit shano, leit mi i da u la jah ka jah na. U jah, te nga peit to nga i kata ka ïing. Te ka ïing ba nga mih kong du, ba nga mih ban leit ta shnong, nga i ta ka ïing. Ba i ta ka ïing, ma da vut, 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 nga sung tai. Ma da rung kluk, ma da rung kluk, ta ïing ka thret, sha pathei, thret. Ha, to, pleng ma. Ba nga ïap pleng. Te ka mynsiem jong nga ka wan rung ïa pok jong nga. Te tang sang ban duwai U Blei. Nga sang ban wad U Blei ta. Ka jingpang kti nga leit na shipa. Jingpang kti pa, ka kti pa nang kjut, nang kjut. Te U Blei u dang plie ka lad te ba nga ïoh jingkylla. Kata pa sibir kynduh shibun ïa ki shakri U Blei mo, kiba ai ka ktien U Blei. Ki wan kynthei langno, langno, ki sam ka ktien U Blei. Ki ai. Te ha ka sngi pat ba nga shitom jong kti nga dang ud kti hapoh sibir nga thiah, kti nga pyndoh shiba nga ud nga ïam beit. I wan iwei i tymmen. Ïaid pyllun pyllun ka sibir, ïaid baroh ka sibir, boi kamra, i rung baroh ka kamra. Ïaid pat jrong mat poh ïaid. I wan hata pathiah ngi. I wan pathiah ngi peit, wow, ka jingthiah i peit briew to. Khadduh i mih, da i mih poh jkhang, i peit, i phai dien, i peit ïa nga, ïa nga. I rung meh i rkhie. Ïa nga wad, nga lap tang ïa phi. Nga lap um ne nga la wad baroh ki sibir, bad jrong bad poh nga la wad baroh kawei. Baroh kawei jingthiah nga la wad lut. Ïa ngam lap ïa no ïa no ruh ba ngan kren. Ïa no ïa no ruh ba ngan ïasyllok, nga lap ïa phi. Dei ïa phi kein ba ngan ïasyllok mynta. Ïa tom ïa, ïa balei phi ïam. Nga pang pat ne kti phi mih ïa ni tai, tai la tymmen ha. Ïa nga ju adi, adi ju ong ba pang ïa. Ïa nga la koit, ïa nga koit, ïa nga la koit, ïa mynta, ong mynta. Ïa ka ktien Jisu Khrist ngan koit, ïa ka ktien Jisu Khrist ngan koit, ïa pha ong ta ktien ïa nga. Nga rung ong pynbud mynta, ïa mih ïa nga pynbud lang mynta. Pha ong ta nga rung ong lang mynta. Te dep ong to, ïa nga pynduwai, i duwai mynta jong nga. Ta dep duwai to, i leit noh, i leit, i poi habar, i rung biang. I kham pisa ne kti, ïa ni pisa nga shu bat sa harum ne kti ngam ai noh. Ïa shim shim ïa phi thied jingbam noh. Nga rung shim pisa men ïa. Te i leit noh. Ta nga sdang ban duwai beit ta ba i kat tymmen ban duwai nga duwai beit ta jingpang ka dang jur nga duwai beit. Nga duwai beit. Dang sa khynnah, arngut beit khynnah kiba, ki khynnah Mairang tai, khynnah samla, kita samla, khynnah samla arngut. Ki thiah marjan bad nga. Ta hynmen u ap ïa para thiah ta. Ta ïa sngap ïa ta ka jingïalap pastor. Te ïa nga na pisa sngap ba ïa ni ka jingïalap, ka jingïalap jong no. Ïa nga ni jingïalap pastor ban tei pastor nat ah te ni. Pynjusngap, nga tip ngam ithuh ra, ïa ngam sngap ra. Ïa sngap kane. Ïa ma pastor nat ah, oh, pynïaid pynim sngap kane ïa ma. Pynlait ka pang shitom, pynlait ka pynïaid pynkhiah da. Namar phi pang ne phi ud phi ïam ma. Ïa sngap kane pyntngen, ïa pyntngen kane. Te ki ai. Te ki ai nga shim, te mobile nga sngap. Nga peit nga dei, nga lap, tu jingïalap, ïalap hapoh Rambrai. Nga kynmaw tu ba ïalap hapoh Rambrai. Ïalap, ïa katu nga sngap, jai, te sngap ka ktah jingïalap sha. Ma, ba uta u trai ma, u khot sha ki jingkhawai ma. U khot sha ki jingkhawai, ni ym ba leit, ma ki shu bun kam, ki shu ni tai. Ni u khot na ki batkoh, ki matlah, kiba pang ma shitom, ki leit kita ma. Nga ruh kum ïa nga ma. Nga ruh long kumta hi nongpop bakhraw. Batkoh, ka jam mynsiem ka matlah, ka jam mynsiem ngam tip ka Blei, nga kumta hi. Kum ïa nga khot jingpynim nga sngewthuh ba dei beit nga beit nga jaw ki ummat ta kan nga duwai ta. To nga ai noh ta mobile ta khynnah nga dep sngap ïa sngewtynnat ba nga hoi sngewtynnat te pynplie sa ka film. Ïa peit peit sni film sino ngan leit nga peit sa ka film sino leit tar ka nang ktah nang ktah nga ktah ktah nga. Te nga thiah ta sibel ta nga la sdang ban shakri Blei nga sdang ban peit ki jingïalap nga sdang ban peit ka jingkren jong Pastor Tei, Pastor Byntu to, nga sdang ban peit ki film wan hapoh internet to, nga sdang ban shakri U Blei. Te ngam khuslai shuh kane ki ot ruh. Kumba shai la ki ong doktor ot noh ïa phi mo, nga ong to. Nga kmen beit. Shuh kane nga duwai mynta. Ka ki nang ot ïa ki kti ngam ïohsngew, nga nang duwai beit. Te doktor nang ot bun kam ïa ki kti ngam ïohsngew, nga duwai beit. Nang duwai nga rwai to. Nga la pynleit jingmut beit shikata kane, nga la jingshakri Blei jong nga. Ma jingshem mynsiem jong nga, nga duwai mynta kane. Te khadduh pat, te doktor la dep ot, ong la dep te, ong phi la dep, ong hooid. To khublei shibun. Ong phi tip mano ba don hajan jong phi mynne, wan peit lang ïa phi. Ong, U Blei u don hajan jong nga, ong Jisu Khrist u don hajan jong nga, nga tip kita. Ong, phi ym dei U Blei, U Blei te u ïa U Blei. Ong ym dei U Blei, u doktor rangbah i don ne. To khublei shibun ta. Te ki la rah nga shapoh ward, shapoh ka ban thiah. La rah shito. Te nga sdang ban sngap ïa ki jingkren, te nga sngap ban duwai beit. Haduh wan i lok nga ruh nga ai beit, te mobile ong peit mo kine ki jingkren hapoh internet, nga sdang peit internet noh. Te nga mih nangta, nga mih shapoh ïing, da jingkmen nga mih nangta. Shapoh ïing i lok ruh i la sngap lang beit bad nga da ka jingkren. Ka jingïalap ruh hapoh internet ngi sngap, ka jingkren jong Pastor Matthew, Pastor Pyntei to, ka jingïalap jong Pastor Pyntei hapoh Bhoi Lymbong, sngap to, kata i lok nga i ktah kata ka jingkren jingïalap to. Te i ong, ngan i wad ïa une u pastor. I ong, i don une u pastor. Te i ong, khie leit mo. Te leit i wad. Wat la katta ruh Soitan pat nga ong pat ïeh ra. Ong pat ïeh, dang bynnud ïa ban ïeh Soitan. Lei lok i la sdang ban i wad mo. Nga la sngap jingkren jong Pastor Pyntei to ha ïing, nga la sdang ban sngap, nga la sdang ban shakri Blei. Hynrei ka kiad nga dang kwah pat hi ban dih. Tang nga pat lah hi ban ïeh kiad. Nga dang dih pat hi kiad. Nga dih buhrieh pat, nga buhrieh i lok, ngam ïeh i lok, nga dih tuh noh to. I lok ngi leit shapoh internet te, da wan i lok to, da wan trei, la sma kiad beit la nga. La sma kiad, i ong la dih na, nga dih khyndiat, nga sma kiad beit. Ïa em taxi ngan leit na shapoh internet, nga khie leit, te ïa leit. Ïa leit la wan shi Pastor Pyntei ïathuh ïa nga, ïathuh shaphang jong nga. Te kata ka miet i ba pynduwai, ta ka sngi ba pynduwai pastor. Te la wan i lok nga shu isih kynsan kiad tai. Kata ka por nga isih kynsan. Ynda la wan i lok nga, i la sma shitur nga. Ïa kum sma kiad shuh mynta ka miet. Nga kum dih ra, ïa nga la bret kiad, ki wan ban ai nga la bret na. Ïa kumno bret mem dih ra. Nga ngam kwah shuh te ka ju wan ka jingkthang baroh ka ki wan ka isih kynsan te kiad. Nga shim te bilok kiad nga bret sla baroh. Nga jing isih kynsan kumno kiad ngam tip ra balei te nga isih kynsan. Ïathuh nga la ba la buh jingduwai mo te hapoh internet. Te mo kam ba U Blei kin ta baroh. U Blei kin mo. Kata nga U Blei u pynisih nga te kiad ba ngan ïeh snan. Nga nguh U Blei mo. Nga lait da kita kiba khraw khraw. Nga lait da kita ki jingïalehkai magic kiba thok ba shkor. Nga lait da ka kiad, ka kiad ba teh ba khum, nga kynjri ba eh ba. Haduh mynta nga lah ban lait na kwai khoi. Nga nguh ïa U Blei ka burom ba tam ïa U Blei. Nga ai ïa U Blei ka. Dei u Soitan ba dong hangta ba nga la aiti U Blei. Nga la mut ban leit pynbaptis na hi ruh. Nga la, i pastor Bethel la wan shlok sha ïing ruh. Te nga la pynbuh tarik buh sngi pastor ban leit pynbaptis, ma pastor mo la kwah baptis na, ïa to. Ïa pynbaptis na ka phi. Bad ïa i khun, bad ïa i lok ruh. Te nga la pynbeit tarik sngi pynbaptis ngi. Te Soitan ba hangta por u kyrwit jubor ïa nga jingpang. U ai jingpang ha khmat jong nga. Khmat jong nga ba patang peit ngam lah shuh. Jong mat beit, nga ïaid, nga jong mat, nga ba shong jong mat, nga pule Baibl kumne ngam ïohi shuh. Nga pule ka Baibl heh ngam ïohi shuh. Kane khmat jong mat beit. Ka pang ha khmat. Ngam nung khmat ka pang pat. Te hadien pat nga duwai, nga duwai, nga duwai kane me. Nga duwai ha jingthep pang u ksuid um pyllait ïa nga. Um pyllait ïa nga, ha jingthep pang u mut ban wan klun tylli sha nga. Nga sngew ba nga shong hapoh jingkhang ïit to, shadien ka dei ka jingkhang ïit, khalki ba ong. Te nga dang shong ne kan. Nga sngew ba tan ïa ki kti jong nga ba ar tylli shadien. Tan to nga ksai, nga ksai, nga ksai. Nga ïaleh ban ksai, ksai ruh, ym lah ra. Nga ksai noh ruh ym lah ra, nga oi to ba tan ta kumba ngan mih noh shabar. Nga peit kan, nga oi to ba tan ta. Nga peit kumne ngi kren ngi ksuid, don lai ngut ksuid. Uwei u tan kti kadiang, uwei kti kamon. Uwei u ap thap na ne khlieh, ba u la mih shabar u kem ne khlieh jong nga, u tan. Nga peit shatei ne lai tylli te ksuid, ka dum ngan ngan sha ka jingdum palat. Ksuid ki don ki reng bajong bajong, thli ba i ma, bniat ba i ma ba sang han. Ki ang ba he he kumba kyndait nga ki tan beit. At por nga phai beit khmat nga kata beit jong ma Jisu, Jisu nga pynta beit lai sien nga pynta beit kata Jisu, Jisu. Tang vut tu ksuid pyllait jah jar. U jah nga kyndit nga siet kane hangtai nga siet. Kumba 3 phut nga siet ne tai. Nga siet plum tu. Nga siet plum tu nga peit, nga peit nga plun plun. Tang kaba nga dem nga ka wan ka jait jingshai. Ka wan jingshai la te jrong. Wan te jrong peit pok jrong ka tnum la tnum ka wan jait jingshai. Ka long shai plun plun tu pa ïa nga peit tu. Nga peit nga peit ksuid tu ym don shuh. Tang nga kmen nga. Nga kyndit da thret pete nga duwai. Ynda mynstep nga ithuh i lok mynta ithuh khana i khun ktien ithuh khana. Te nga la pynbeit na ban pynbaptis. Te khmat ka nang pang beit. Haduh ka sngi ba leit pynbaptis nga leit. Te la leit pynbaptis te Bhoi te. Nga la shong ha jong lum ha shuki nga shong namar ki baptis ki babun to. Ynda dep khoit nga sa hiar nga ki pynhiar nga um nga shong ha shuki ha um. Te ka ba Pastor Bantu, ba Pastor Bantei ki dang bat nga pynduwai nga. Nga shong ta shuki, ne ki dang bat nga ki dang pynduwai, por ba dang khapbrip khmat, nga i beit ta ka miej. Ta ka miej kaba lieh, kaba don ha khmat jong nga. Ta ka miej, ta ka miej long kum dining table, la tap ka jaiñ kaba lieh. Nga khapbrip, khapbrip em to ka khapbrip, nga i ta ka miej ka nang heh, nang heh, nang heh, nang heh ta ka miej. Ka nang heh, nang heh mynta, nga peit na peit, ngi ïa ha um. Pynngam pat ka pul nga kan, pynngam na. La mih to ani ka jingkmen kaba Te briew shu mo ka jingkmen ta ka por ba mih ta la um. Ka ja ka bam ja ïa nga shu bang ka bam ka dei nga bang nga ka bam ruh. Ynda khmat nga shu pher khmat ruh. Ynda nga pat tip ba la ïoh jingpynkoit ta ba ïoh jingpynkhiah. Ynda nga la leit shi kan. Ai nga shu long kumno khmat, nga long kumno tip nga shu pher shu khlaiñ khmat. Nga ai tu Baibl ne, ïa tu Baibl rit. Ne nga kham dang ïa khmat nga leit tu khmat tu nga peit tu. Nga peit pule, nga i beit shai shai ki khmat kam jaw khmat shuh, ki dak barbit nga i leh nga pule ta. Bar khmat pule ta Baibl to. Ki khmat kam pang shuh nga pyrshang nga pule biang, pule biang. He kam pang shuh. To kan ïa rok trai ma, trai la pynkoit nga. Oi, ka don ka bor ka um jingbaptis. Ha, ka jingbaptis ka dei ka hok ïa pyndep um dak ka dak ni ka hok. Mynta pynngam. Ban tep na ka jinglong barim baroh nga tep ka jinglong barim baroh to. Ban tang la long briew thymmai. Tang ba la, nga la ïoh i Trai na pdeng Jisu Khrist, nga la kmen kata phi ong kumno ruh mynta lei ra, tang kyntu phi kin ba pynngeit ïa ka ktien U Blei, wad U Blei da ka mynsiem ka dohnud, aiti ïa jong, ong ïa ka ktien U Blei ha ka mynsiem, ym ha ka jingïohi, ha ka mynsiem jong ngi ngin aiti, ngin duwai ïa u, mane ïa u, te un sngew ka ïa ngi, ngin kyntu ïa phi baroh khoit, ba ïa sem paralok parajor khoit, wad ïa u, pynïoh ka jingkylla, la ki drok, la ki kiar, ki jingmane beit thaw thalang, ma mane ma nga, la ka bor kiar, ma nga, te nga phi pynlait lang, phi peit ïa nga, por, pynïoh jingkylla lang. Mynta ïaroh Trai. Amen. Bad kumba U Blei u la leh ki kambah na bynta i Bah Tynrah, nga ngeit un leh kajuh ka kambah ïa phi. U briew bym don jingkyrmen shuh, hynrei U Blei u la pynim ïa i. Bad nga ngeit ha kane ka por U Trai un pynim ïa phi ruh ha kane ka sngi kaba mynta. Wat ong ba nga la pop than, wat ong ba nga la tanglang than, wat ong ba nga ngam lah shuh. U Blei ba ngi ngi shakri u dei U Blei ba phylla, un leh beit ki kambah na bynta ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta, pdiang noh ïa U Jisu, un pynthymmai ïa ka jingim ka jong phi. Ai ba U Mynsiem Bakhuid un rung ha ka dohnud ka jong phi. Ba U Mynsiem Bakhuid un pynkylla ïa phi, un transform ïa phi, un thaw thymmai, un pynjanai ïa phi. Bad un leh da kaba bha tam ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta na bynta jong phi. Phi lah ban rah ïa ki kti ka jong phi. Rah kum ka dak kaba phi surrender lade. Bad ba phi pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Haleluia. Ha ka kyrteng kaba don bor U Jisu Khrist. Haleluia. Mynsiem Bakhuid, men rung ha kine ki khun. Naduh mynta ka sngi kin ïaid ha U Mynsiem jong me, kin im ha U Mynsiem, kin long kiba shah ïalam ha U Mynsiem. Ka jingpynshait bor kan wan, ka jinglaitluid kan wan ha ka jingim ka jong phi. Namar haba u don U Mynsiem jong U Blei hangta ka don ka jinglaitluid. Haleluia. Trai, kine ki khun ki la kohnguh ha kane ka sngi, me ai ki U Mynsiem Bakhuid, A Blei. Bad Trai, nga ngeit men pynshait bor ïa kine ki khun. Lada ki la im ka jingim kaba tanglang katno katno, ka jingim kaba la shah teh shah khum katno katno, nga kren ïa ka jinglaitluid, nga kren ïa ka jingpynthymmai. Naduh mynta ka sngi ba U Blei un pyndonkam ïa phi, kumba u pyndonkam ïa i Bah Tynrai, un pyndonkam ruh ïa ka jingim ka jong phi iwei pa iwei baroh. Haleluia. U Blei uba ngi ngi leh, u dei U Blei shisha uba leh ki kam kiba mayan, ki kam kiba phylla, ki kam shisha kiba janai. Bad nga ainguh Trai, men pynjanai ïa kine ki khun ki jong me naduh mynta ka sngi. Haba ki pdiang ïa me ko Trai, haleluia. Ki kambah halor ki kambah kin jia. Me pyndonkam ïa ki na ka burom jong me, A Blei. Ha ka kyrteng U Jisu, amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa nang ïakynduh. Nga ngeit ba kane ka jingphla ka long ka jingkyrkhu, phi lah ban share ïa kane ka testimony sha ki paralok parajor ki jong phi. Ba phi ruh phin long ka jingkyrkhu tang da kaba phi sam ne phi share ïa kane ka jingphla jong i Bah Tynrai. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh pat. Khublei shibun, ngin sa ïashem. Amen.